tang ta salah dia yang Bon mun mo jere. kile ngapai kai yakini ki dokha Nepung. katno kejing ihun habang ngapet yakini ki dokha te kane kepung kedai hapo mau kadiang kedai kepung jong iba bi khasentiu te kini ki dokha ki ba phi mata pet kejing internet ki dokha kila lekai kini ki dokha lokumbai lekai ki khna hamadan te kini ki dokha kila dai bha hawa phi wan khwai ti ki dokha kila download ki dokha ki ba he kila download ki dokha ki ba ret te habang apet ya kini ki dokha katno kajing ihun te ya kane kajing kop khwai dokha hi kala de no lai shisngi te ha lai shisngi ken sapenlong ya kajing ya kop khwai ha kane ka jaka kumbang le I ya ki dokha ru kila long ki babun bha bat kajing the ki dokha ru kila long ka bala kham slam bat la jandon manta shibanai kajing the ya kini ki dokha bat ngile ya thu ya kajing wat bam jong kini ki dokha akhlam pep lai shisngi ondala de kapor ban khwai kine ki dokha ken sadat bat ken sathnam bha kane kapung haba kirawan kilawan ban ya bread jing bam lane kilawan ban ya bread ya ki khwai ha kane ka pung te nganget ken sadat bha kine ki dokha te nganget ki pajba rawan baro ki bayu I ya kine ki dokha ki balaya tawyar ha kane kapung te nganget dan bun na pedang jong phi ki balakwa banyu I no hi ya kane ka notice lano be in pen khwai ya kane ka jing kop khwai ro ka kaban salong hang ne hapo pung mau kadiang ha pung jong ba bi khas tiu kabade hapo station mau kadiang te tongan puleno ya kane ka notice kumba kalong mo ka khwai khabam bala penyaj da iba el marwen bi khas tiu ba e khardusau bat ki paralog kajaka kadai ha mau kadiang harum station sinong mau kadiang kalantia kadai na civil hospital noston sha station sinong mau kadiang kapung ba du bi khasentiu te katarik ban pen khwai kadai lai pho tarik banai ba nyo ar hajar ar phun riu kabadai kasngi la balang te kapor ban pen khwai kadai khandai baje am bat kan kot lai baje pm te kador jong ketikat khwai kadai riu spa sirong wiang we khwai te sngap ya kini kijing ai sobha baya kabaning kong ken ai shilak kaba ar pho hajar kaba lai shipho hajar kaba saw shipho hajar kaba san hajar bat kaban riu san hajar te nalor kitei ki riu teli ki jing ai sobha ki bah khmat kindon shushu sa ki consolation bakata ki consolation ken ai khat san teli khat arspa marway on pha khwai boro ar teli ki pung te kapor bu jaka kan long ha ka ar pho khandai tarik Julai ar hajar ar phun riu ha kapor si baje pm kabumot lasai kasngi nalor ki dokha barem on the dokha thamai san kuntal ha ka shit bana Julai ar hajar ar phun riu kabumot kalajan dap si banai kane ka jing the ya ki dokha te kandon ru kalau kidro ha kate kasngi badia kalau kidro kin penilakai ha kapor ar baje pm te ba phantip ba phnio ya ka jing tip ki ba khambania ha ka bai dei bat kane ka jing yakop khwai ro kha hi phila ban phone ya kine kin ba phone ki bala don ha kane ka notice khublai sibun etong ne pet bat sakhi ya kane ka jing bun jong ki ro kha ha kane ka pung kaba an sapun I ya phi ha kane ka video kaba mata khublai sibun
mentak sengi pej kidok kha pung bikas teu lakum hanan polok kia yang seaduk sini sejarang kak ni se pej tai pej cenero pej kidang yang kidok kha itu kan pej kini ro pung baret pej kidok kha akum kispai kidok kha pejมันจะเป็นควายกาลายเพลตริกเป็ด ke artang ini terus artang atau salah dia yang บนมันมวยจะได้ kile air อันนี้ปุ่งบะนันจิมากับราคานี่จลอด oh sedang contoh kebiasaan bersama ชะลาลาจิมากันเนี่ยมันจังไว้ในสกันร่มดอยครับสมัยแก่ยัยลันกาลอันนี้เสียดันชิ้นเน็ตเบ็ดยันเนี่ยชะลันชะแนวha